Kisian ladan koi kalong kami ke baba brio bah. Kelayo ke friend request ke social media lang baka Facebook. Mat kadur jong tau ba request kalong ikan bat bah brio bah profile. Kumta kata kalong kami kala pediang kata ke friend request. Hadin ki katuk anis nam. Akun kan tay baneng kong jong ka kabladan sans nam karta kelas dang banai school hakaway ke primary school syadan shnong. But kami jongka kala penriam penbed bet penipu ipiang bah ila ka kun jong kenang ba inlong iskuin bet bah beriu bah shonder komta andala deb riam kami jongka kala shonder bat bu ya ka dorju ikun ba iya po Facebook barandala de ka por kila mi no men step balej school but kata ka post ka baka kami ka bu po Facebook kapen iru ya kerteng jong school bar ka jaka Andra jande ka por wai ka kami ka poi tek lai vijisha school malit shaw la ka khun na jong chiyeng tang ba ka khun jo ka kamdan school but na wat ka nukat noru shim la banlap jaka kami ba pli ha ka jing kendet la lengo ba thangyong ka dor ka dar banyo Sngewbha ba ka khun jo ka kamdan shu ba ka ja na school kumta mar ka le bin pentip shik pulet bat hadin ke jing wat banyak bejur la bena ku bol bas Sngewbha ha ka bau tu beriu bakala pediang bat dilong perlok apo Facebook hakikat tu kan isnem baladap la download ya kan dojong tu kanlung bat ulasan cha san pongut ki beriu dak ba tho arta da caption ikna san snem iba iskuin bat ba beriu ba ha ka dor ka ba prapo hajar tengka kakumi tak ba pen ilut yang jaka ba ka kerteng jong school haka tu ka post baka po ha Facebook kalau kumba ay ka Husiar yaw tu brio man ket nap da ka basuk ilai kun na jong bat kat banit wa de twet ki pulet kalau dir por bah namar ya kata ka kun na depsha transfer baru shadow South Africa namar ya kala sha di kum kawe kenong let kurim yo wi brio balarang ba bah Teku parlok kani ka de ka khana ka basngusen ai bat ka long ru kum ka jing ka yingi teng ni ru ni juwan ra jing e dala de ha ka jing em jingi ni ju so ta nat bha ban bo lut por ban i ki dor ba bhabreu jingi ba social media tombang ya ban Husiar pat ken ki dor ki ba kumno ki bangi bo ki jing tho ba ki jing betep ayu ki bangi pen i she ki wailing ba ki social media she pa ka jing em jingi khamtam hakum ka ni ka por lockdown ki babun nangingin pulut por shibun bah ki social media ko ki Facebook Instagram bat ki way pat ki apps ki balong public ki brio ki bakum no ngim tip ai ga jing thumu ko baslindat ngim la banyo i takadaw wat pen i ni wat pen tip lut yaki ki ba deish phang ka jing em jong pi ngim le ban shania kluma ya ka ba ngim tip ngim ithu khamtam ki social media namar idan pat ki review shum kabu ki balak pen Sngewbha ya ka jing em jingi kan mau bangi penan kam yaki social media kum ki lat kelenti ban ajing arab ajing mentoy yangi henrei ban wanra jing jenjar jing sosan bat keta penban ya ka jing mo jing perkhat bat ka jing em jingi hiru ko perlok kan mau tu da Husiar kenang ba enum dan balak ban shim ka kabu Husiar bless you